Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel ki Saw Aïom. Ha kane ka video ngin ïa peit shaphang ka shnong Lapangap, ka shnong kaba don ha West Jaintia Hills District, ha kaba ha kane ka shnong barabor la ju jia ka jingïakulmar hapdeng ki nongshong shnong ka Lapangap bad ki pulit ka Assam, bad ha kajuh ka por hapdeng ki nongshong shnong ka Lapangap bad ki nongshong shnong ka Tapat. Ka daw ba jong kine ki jingïakulmar hapoh ka shnong Lapangap ka dei ka jingïaknieh jaka hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam, ha kaba na ka liang ka Meghalaya bad Assam ki la kam ïa ki jaka kiba don ha katei ka shnong kum ki jong ki. Ka jingbym lah ban ïa pynbeit pud bad ban pynthikna ïa u pud u sam ha katei ka shnong hapdeng ka Meghalaya bad Assam ka dei ka daw ba kaba la pynlong ba kin mih ki jingïakulmar kiba man ka por ha katei ka shnong Lapangap. To mynta ngin ïa peit ïa ki jingjia kiba ju jia man ka por hapdeng ki nongshong shnong ka Lapangap kiba dei ki Khasi Pnar bad ki nongshong shnong ka Tapat kiba dei ki Karbi. Ka jingïakulmar ha shnong Lapangap ka la sdang ha u snem 2019, haba ka sorkar Assam ka la shna ïa ka surok ha ki jaka kiba katkum ka jingïathuh ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap ba kitei ki jaka kiba ka Assam ka shna surok ki dei kiba hap ha Meghalaya, ha kaba ïa ka patta jong kitei ki jaka la shim na JHADC. Ha katei ka snem, na ka daw ba ka Assam ka la shna jubor ïa katei ka surok, ka la mih ka jingkulmar haba ki nongshong shnong ka Lapangap kiba dei ki Khasi Pnar ki la ïeng pyrshah ïa katei ka jingleh donbor ka sorkar Assam. Ha ka 26 tarik u bnai ba khyndai u snem 2023, ka la mih biang ka jingkulmar hapdeng ki nongshong shnong ka shnong Lapangap kiba dei ki Khasi Pnar bad ki nongshong shnong ka Tapat kiba dei ki Karbi. Ka daw ba jong kane ka jingjia pat ka dei ba ki Karbi ki la wan ban kam jubor ïa ki pynthor rep lane ki jaka rep jong ki Khasi Pnar, kaba la ïalam pat sha ka jingïakulmar hapdeng ki Karbi bad ki Khasi hapoh ka shnong Lapangap. Ha ka 25 tarik u bnai ba hynriew u snem 2025, ka jingkulmar ka la mih biang hapoh ka shnong Lapangap, haba na ka liang ka Karbi Anglong Autonomous Council ka la thung jubor ïa ki tynrai dieng ha ki jaka kiba dei jong ki Khasi Pnar. Ha katei ka por ruh ka la mih ka jingkulmar hapoh ka shnong Lapangap. Ha ka 9 tarik u bnai ba 10 u snem 2025, tang hadien lai bnai ba ka la mih ka jingkulmar halor ka jingthung dieng ka KAAC, la mih biang ka jingkulmar hapoh ka shnong Lapangap, haba ki Khasi Pnar ki la thmu ban lum ban lang ïa la u jong u kuba uba ki la rep ha la ka jong ka jaka. Ha kane ka por, na ka liang ki nong Lapangap bad kiba bun ki seng bhalang hapoh ka jylla Meghalaya ki la pynpaw ïa ka jingbitar ïa ka sorkar Meghalaya, ha kaba ha ka jaka ba kan ai jingïada ïa la ki jong ki briew ba kin lah ban lum ban lang ïa la u jong u kuba uba ki la rep la riang ha la ka jong ka jaka, na ka liang ka sorkar ka phah sangeh pynban ban lum ban lang ïa utei u kuba uba ki nong Lapangap ki la trei shitom bad minot thop baroh shi snem ban pynheh pynsan bad sumar sukher ïa u. Mynta ka sngi ka 13 tarik u bnai ba san u snem 2026, ki nong Lapangap ki la wan tur sha Secretariat ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynbeit mardor ïa ka jingbym ïoh ki nongrep ban rep suk mynsiem ha la ki jong ki jaka rep. Ka jingpynkynriah ïa ka Assam Police Camp kaba don ha Lumpynthor ha Lapangap, ban weng ïa ka GPS line kaba paw ha ka Google Map ba la pruid jubor da ka sorkar Assam, bad ban ai jingïada ïa ki nongrep. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, balei ki nong Lapangap ki hap ban wan kiew shaduh Shillong ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki, nalor ba ki la mad lypa shibun ki jingeh na ka daw ba ki pulit ka Assam bad ki Karbi ki wan pynthut pyntieng pynsmej ïa ki barabor. Balei ka sorkar kam treh ban shim khia ban weng ïa ka jingeh jong ki nong Lapangap kaba la ju jia na ka por sha ka por? Balei ki nong Lapangap kim ïoh lad ban ïaid da kaba suk ba saiñ ban leit sha Secretariat ban pynpaw ïa ki jingeh jong ki? Namar la ïohi ïa ki bor pulit kiba la ïeng lain bad syrtap naduh madan Malki IGP haduh phyllaw Secretariat. Ka long kaei kaei kaba i pangmet bad i jaw ummat ïa ki nong Lapangap, namar ha shnong la jong ruh kim ïoh jingsuk na ka daw ki briew bad ki pulit ka Assam. Bad haba ki wan sha Shillong ruh ki shem kajuh ka jingeh, haba ka sorkar ka phah pdiang burom ïa ki da ki pulit kiba syrtap bad khanglad ïa ki ba kin ïoh ban leit wat tang ha phyllaw Secretariat.